Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kaseng Hindu Kutumba Suraksha Parishad KSP kala berngembang ya sorkar jela baka deban pleno ya ka krem mau jumbun hapok arfulai trik jong nok pra ban yo le niam ki Hindu lem kunta ka Meghalaya kan hab ban mat ya ka jing pakhang surok kani ka kenhon kala khot biang ya ka sorkar Meghalaya baka deban lum ya ka jingelang bat baroh ki kenhon habaya dei baka jing ple biang ya ka krem mau jumbun ban yo le niam ki Hindu ka kenhon kala bu ya ka arfulai trik jong nok pra kum ka sngi bakhat do ban penlong ya ka jingelang bat ban penbet ya ka jing le jurep ya ka krem mau jumbun kala maham da ka boong ka jing bamla ban pen urlong ya kini ki jing dawa kan lam ya ka jing pakhang ya ka surok hajorabat marjan ka Guwahati haswa ka Christmas ngigat pat ya ka sorkar Meghalaya bakan penbet ya ka jingelang bat baroh ki kenhon habaya dei bat ka krem mau jumbun bat penbet ro ya ka jing le jurep jongi ya ka krem hapok ka arfulai trik jong nok pra lada ki jing dawa jongi kim urlong ngin bat bet ya ka tei ka ba nila thmu bat ka sorkar kan hap shim ya ka jingkit khli marwei ya ka eka banjia ong presiden ka KSP usatya ranjan bora haka jing ya kando pat kilap thai kubor haka simba ar ubora ula banjur ya ka jing long kongsan kan ka krem mau jumbun ya ka culture bat ka jing la niam khamtam ka jing don u shivling la nu taw mau jumbun hapo jongka kaba lamani la slemha da ki riu ngai Hindu ula banjur ya ka hok jangki Hindu ban mani hakani ka jaka haba penyahap ya ka jinglong kongsan bat ki wei ki jingtei kamar yang kumka kedarnath shivling kabade ka jaka mani blei daki spa snem hashwa bakan yam kristan kan wan sa Meghalaya